Arngut ki samla ki basong ha kawai ke skuti ka badon ya o registration number ML05 N khandai san sawnyo bat ki badang wan phai na ka jing seng sinot rangba ka ri phoi Presbyterian sinot manin ga sniu blai ha balang diwon ki ladu no ela ka jong jing im bat ka ta ka dai hadin bala subasha tanra ha kawai ka boss ka badon ya number ML01 new saw lai ar ka bawan na ka ju hi ka tai ka jing seng sinon katai gijing dia kalajia manin gemit hakapor prabaji ai bat ka balajia ha surok ba NA6 bat ka bahap ha gibenta ga shnong umran diary ha ka ba katai ka boss bat ka skuti kidai ki podon ha ka juk krenti kata ha kaliang ban kyu shalong handrai ha balapoi ha katai ka jaka laong ba kitai ki samla ki shong da ka skuti bat ki persang ban kini ya shakmat ya katai ka boss bat kila sha sanlat bat kila syak senlat hadu ban laman saujur bat du sendon nyala ke jong ke jing im kita gi arngut ki balklat no ha katai ke jing dia latip kerteng kum u elipas umba arpe saus nem gerta na ke shnong umdo kha ubal klat no ashen bat uwai ubalara sha CAC sning latip kerteng kum uriban suk sengkeli arp khondai snem gerta na ke shnong bhoi rumbong habatip ya katai ke jingjia ki polit ka sning police stations ki lawan poi mador sha katai ke jika ban palong ya ke jing tokin nai ke benta ban tip ya ke daw tanrai ke ne ke jingjia bat ru ban le kat kum ki kendon ain